te mentang wara shupi ka khana shapang ki lai tli kishnong ka kerteng ke jong kini kishnong kalong ka bas nguma bat ka bas ngeu hadu kata bat yakane ka bentang ala yo ikban yo jingtip ba kini ki lai tli kishnong kidon hakpo kane ka ri khasi ka beje ka jongi bat hakane ka jalla ka jongi bat ong kini ki lai tli kishnong ki dei kita ki kerteng ki bas nguma bha bat ki bas ngeu hadu kata bat ya mentang ni phai bat ni pej ka baningkong long ba ka baningkong ka dei kata ka snong ka bangitip kum kata ka shut wat ka baar ka dei kata ka phut kan thei ka balai ka dei kata ka mau tiang snam kine ki dei kita ki lai tel ki snong ki bangla ong ki bas ngeu hadu kata bat balai pat ki yo ikum kine ki chaj kerteng ngala ban ong khndiat ngene phai ukhasi ujongi haki sngi ki por ki ba manshwa lada kanu ka jaka ka jujia jingjia lane ka don kanur kanu ka jingyale ki ju khot kerteng no ya kata ka jaka bat kayai ne bat ka next come bat omla ru ya ka ban penpra lane omla ru ya ka ban pen good no ya ka kerteng ya ka ba ki riu temen ki jongi ki la khot kerteng ya kata ka jaka bat ong ru kini ki khasi ki jongi hadu ki phareng ru ki ong ba ka khanatang lane kata ka puriskam ya ka bu khasi ulabu omla shu ikban penpra kalong ka basngu dei hadu kata bat ladang gi phai ngala ban ong ki jaka ki bahpo kane ke jela bat ki bahpo kane ka ri khasi ki ije ka jongi ki don shibun ba ki jaka ya ka ba ki riu temen ki la ai kerteng ya kata ka jaka ha ka ba don ya kita ki jingjia hakanu ka benta bat ya menta khndiat ngene phayu le se ba kene ko shut wai ru ngala ban ong ki riu temen ki jongi ki sngi ki por ki ba manshwa ki julai ya ka ban shut wai ngala ban ong ki ai kerteng no ya kene ka jaka de ko shut wai bat kene ka phut kan thei ru ngala ban ong ki la ban don kita kan thei ki ba lek ki ba yat ki ba lek ya ka ban shong la ne ki ba lek ya ka ban lek kai ha kene ka jaka bat kala ban long ba ki khot no ikane ka jaka da ka phot kan thei bat kane ka mau diang snam pat yole se ka don ganu ka jingjia bat ka don ganu ka jingyale ha ki sngi ki por ki ba manshwa yole se ba ki penmi snam la ne ki le ikanu ka benta bat kila ka ban ai kerteng no da kane ka mau diang snam bat kilong kishnong ki ba ngeu bat ki ba ngeu ma ha ki ne ki lai tli kishnong ki badon kene ka ri khasi ki ba ike ka chungi te hakane ka por ka bamta ngam shim la don shibun ki banta ye ka ban wan ra ikini ki lai tli kishnong ringandang wan ye ka ban wat biangsa ki wei pat ki jingjia ki badon po kene ka jala ka chungi bat ki khana ki ba phla lane ki bom jusngeu menuru bat kum kanaling channel ngila ekban wanra hakanu ka benta bat hakane ka por ka bamta nga kerpat ipi ba pin share ba pin like ba pin subscribe ba pin nge kershan ko ka por ko pan ya kana ka channel ka jungi te tangkini ki content ka ba khandian khublei shibun